Pdiang sngewbha ïa phi baroh sha YouTube channel jong nga, Khasi Poetry. Hashwa ba ngan ïaid shakhmat jong kane ka poetry, ngan kyrpad sngewrit ïa phi ba phin ïa support lang da kaba like, share bad subscribe ïa kane ka channel, khnang ba ngan nang lah shuh shuh ban thoh ki poetry ha kaba ïadei bad ki liang baroh. Khublei shibun. Bad ïa kane ka poetry nga la ai kyrteng Por Khynnah. Ka dei shaphang ka jinglong khynnah jong ngi ba mynta ngi pyrkhat ba ngi la duh noh ïa ka ha ka jinglong heh jinglong san. Bad ka bynta kaba nyngkong ka ong kumne: Shaei mynta ki jah rngai kum jingphohsniew ba long jai jai? Kynsan nga kyndit kum jingruma, ha jingheh jingsan nga ïeng mynta. Bad ha kane ka bynta kaba nyngkong nga la pynwandur ba mynta ngi la ïeng kum jinglong heh jingsan ne jinglong samla. Bad kumjuh ruh ha kane ka bynta ba nyngkong ka pynpaw ba ka jinglong khynnah ka long kaba stet shikatdei eh. Bad ka bynta kaba ar ka ong kumne: Ka por ki jingsngewtynnat kum ka um ha ri shyiap na nga ki rngat. Jinglong khynnah ba tang shi sur suda, bun tang jingkmen bad jingsngewbha. Ha kane ka bynta ba ar ruh ka dang pynpaw hi ïa ka jingkyndit bynriew jong ngi ha ka jinglong samla, ba kyndit kynsan ngi la duh noh ïa ka jinglong khynnah ba bun tang jingkmen. Te ka bynta kaba lai pat ka ong: Ki jinglehkai ba ngi ju ïalehkai, ïa jinglong khynnah ki pyndap kyrhai, ban ïa mareh, ïa mesti bad ïa rieh ha ki ranab, ki kper ne ki ktieh. Bad ha kane ka bynta ba lai ka pynpaw ruh ïa ki jinglehkai ba ngi ju lehkai ha ki por ka jinglong khynnah, ba lyngba kine ki jinglehkai ka pyndap kyrhai ka jinglong khynnah jong ngi, ba katno ngi kmen ngi sngewbha bad ngi ïa mareh, ngi ïa mesti bad ïa rieh. Lehse kine ki jinglehkai ki long ka dak ka jingsah kynmaw ïa ka jinglong khynnah jong ngi kaba ngi la pynlut por. Kumjuh ha ka bynta kaba saw ka ong kumne: Shi paralok kum shi para, ngi ïa shad ïa kmen ïa muja. Jingsngewsih sha jngai na ngi, ha jingkmen tang bad paralok hi. Ha kane ka bynta kaba saw ka thew ba ngim shym la long tang kum shi paralok, hynrei ngi la long ruh kum shi para ha ka jingïalong shi paralok. Katno ngi kmen ngi sngewbha haba ngi ïa don lang kum shi paralok. Namar ka jingsngewsih kam don lad ha ngi lyngba ka jingpynlut por jong ngi bad ki paralok. Ba ka jinglong khynnah bad ki paralok ngi don tang ka jingkmen suda. Bad ka bynta kaba khatduh ne kaba san ka ong kumne: Ka por khynnah ba sngewtynnat, ha nga mynta ki jah ryngkhat. Jingkynmaw ïa ka ki nang ïaineh, ba dap tang jingkmen khlem jingeh. Ha kane ka bynta ka pynpaw ruh ïa ka jingsahnud bad ka jingbynnud ïa ka por jinglong khynnah. Naba ngim ju don than kata ka jingsngewsih, ngim da bun than ki jingeh kumba ngi mad mynta ynda ngi la samla. Kane ka bynta kaba khatduh ka pynpaw shikatdei eh ïa ka jingsahnud jong ngi ïa ka por ka jinglong khynnah. Te tang kine, khublei shibun, khublei shihajar.